Haga jingle kai Indian Premier League haprenga KKR Persia ka RCB haba phai shakna ka jingle kai ka RCB kala khur ga nam job hadin bakalala ban pelim ka KKR dan re weekend pada haga ka jingle kai uking koli ulala ban kamai hadu shis parons nak benta ka RCB baleng baga ka jing job ka RCB kala kiu shaka kerdan ka baning kong haga mi ek hen point haga bakala yo ban khur khan re point nagi khat artli ka jingle kai Haga jingle kai League 1 hapdeng ka Brace Persia ka Starbucks haga ngi jingle kai ka Starbucks kala khur ka nam job hadin bakalala ban pelim ka Brace da ar la Kawei Hagoi par ka jingle kai League 1 hapdeng ka Lens Persia ka PSG haba phai shag ngi jingle kai ka PSG kala khur ka nam job hadin bakalala ban pelim ka Lens da ar la not baling baga ngi jing job ka PSG kala yo ban ra ka nam la du jong ka League 1 menta ka Samoi kat baga Lens ka badan haga kerdan ka baar benta ka Samoi kaliyo benrung lupa syaga Champion League haga Samoi ka banwan haga jingle kai La Liga pring ka Alaves Persia ka Barcelona haga ngi jingle kai ka Alaves kala khur ka nam job hadin bagalala ban pelim ka Barcelona da shikulanat paling baga ngi jing job ka Alaves kadang don jingkerben benne haga La Liga haga Samoi ka banwan Haga jingle kai Premier League hapdeng ka Manchester City Persia ka Crystal Palace haba phai shagna ka jingle kai ka Manchester City kala khur ka nam job hadin kalala ban pelim ka Crystal Palace ta lailanon baleng bagan ka jing job ka Manchester City ka Klempat Island ya ka Arsenal ban rasuk ya ka Premier League menta ka Samai haga bagaduna satang arpon ya ka Arsenal Haga jingle kai Copa do Brasil hapdeng ka Coritiba Persia ka Santos FC haga ngi jingle kai ka Kenhunele kai Neymar ka Santos FC kala khur ka nam job hadin bakalala ban pelim ya ka Coritiba da Arlanat bar haga ngi jingle kai Neymar ulio Kawei ka assist haga jingle kai Argentine Primera Division quarter final hapdeng ka Rosario Central Persia ka Racing Club aba phai shagna ngi jingle kai ka Kenhunele kai Di Maria kala khur ka nam job hadin bagalala ban pelim ka Racing Club hadu ka extra time da ar la Kawei pada haga ngi jingle kai Di Maria ulio Kawei ka assist haga jingle kai MLS hapdeng ka Cincinnati Persia ka Inter Miami haga ngi jingle kai ka Inter Miami kalala ban pelim ka Cincinnati da san lalai pada haga ngi jingle kai urang ile kai bukan sai jong ka Inter Miami Lionel Messi ulio ban tiap lai gol nak benta ke Inter Miami kata ulio ban tiap aga minit ka ba ar peu sau san peu san pada aga minit ka ba pra peu kundai